Kanigade ka All India Radio Shillong ka kubuaran pulia phi de mere nongunti walang. Kimat gibukong san jong ka kubuar minta ka stem. Kubuar ka kanhuan Menteri Sarkar Meghalaya ban Pentri Kam ya ka Meghalaya Startup Policy arajar khat phra. Lejunga o Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sangma ya ka jingya jong ka trekekta hakabe de ba ka Ganal Hydel Project ha rilom garo. Ka Guwahati Municipal Corporation kan bu laispat laip hoteli ki kor hakeleng ka Kamakhya Temple ha Guwahati. Ki kubur ki babnya. Ka kanhuan Menteri Sarkar Meghalaya kala kubur ban Pentri Kam ya ka Meghalaya Startup Policy arhajar kharphra banyarap kershani gitu ki brio ki ba angnut ban sengkam la jong. Kani kan langkum ka wei ni kinong rem ban penkhalan ya ka yok ka kot ha Meghalaya barkan sayarap ru ban penmi ikilat yok kam yok jam na ka benta ki babun. Ka Sarkar Meghalaya ka thmu ban kershan kumbasan spatli ki jatkam hakini ki sansnem ki banwan. Ka kanhuan Menteri Sarkar kala kubur ru ban penthamai biang ya ka Meghalaya Right of Children Free and Compulsory Education arajar khatwei lani ka hok jong ki khna bani osong school a ya ka ba anroj dak kat kum ki kindon an ki beringkat bat ka Sarkar India. Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma menhinen ka singi ula lej ban bishar ka jingya jong ka trai kta hakabe de ba ka Ganal Hydel Project hakmat ka jingdon lang jong MLA Thomas sangma ubadiru unong ai jingmo jong menteri rang ba ka MLA bathamai na selsala ka Ferlin e sangma bat ki wei ki he Sarkar. Lasdang ya ketika projek penmi boarding elektrik R4.1 megawatt nadu usnem arajar khatsau barkan sapinyo jing mentoi shibun ya ke jela andalala pendep ya ke kam. Menteri rang ba ulah kedawi ki jing e bat jing penthot ki babonjan ki bala penlong ya ke projek ban bampor slim bat ka wei ni ki daw ki bakongsan ka long ka jing duna pisa ke jela. Ulo ongru ba ka Sarkar kala shim hila trekam ban penlet pendet ya ke jing duna baro bar khuni lenti ba an sala ban pendet purai ka kam hashwa jong no pra arajar arpho. Menteri rang ba ula lej ban jungo ru ya ka Tribal Research Institute TRI ka badan ha babadam ha kapsor tura. Ya ketika projek la kershan bisa da ka Sarkar India ha ka jing sep ka belong sab huwei kelur. Ha ka juk opor la sedang ru ya ka jingtai ban peni ya ka jaka pen inam ni ka museum bat ka library jong ka district council hajan TRI. Kadang ru ka jing thmu na ka liang jong ka Sarkar ban tai ya ka Tribal University hajan ketika jaka ha ki por ki bansawan. Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma menhinin ka singi ula ban play ka Zila Sainik Welfare Office ha ka Plau jong ka office rekam u Deputy Commissioner ka Tura. Ka Zila Sainik Welfare Office kan khmi ki kam ki bede ba ka jingnon kam jong sipai bala shongthan ki kurim sipai ki bala yap lok ba ki khon ki ti jong ki. Ha ka jingkran jong menteri rang ba ulo ong ba ka jingpli ka Zila Sainik Welfare Office atura kan long ka mementoy shibon ki sipai ki bala shongthan ki badan harilom garo na markin amdan kampan por ni pisa bandai chiru shilong na ka banta ki kam ki bakar ki jong ki kum ka pension bat ki wei. Ulo ong ru bada ka babo jingmut ya ka jingno senyang jongki ha ka kam syakri kani ka dei ka ek ka beretam e na ka liang joko Sarkar bakan penpau ka jing sngongu na ka banta ki sipai baslur kari ki bala lan lade ban syakri yala ka jong kari. Ulo ai mensem ru ki baro kumjuru ki kurim jongki bad ki khon ki kiti banyai bat ya ka buram ka bakrau bat shim ka bu ya ka jingdon jong te ka office rekam ha ka than na jong. Ulairu ka jingiro ya ka tanat GAD Meghalaya bat ya ka Directorate jong ka Sainik Welfare Meghalaya ki bala trai klem shong that ban penti kenai ka jingbet jingbiang jong ki sipai bala shong than. Ka Sarkar Meghalaya kadang persyang ban penmi sa ka health clinic bat ka kantin ka bakerpang na ka benta jong ki. Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma nen ka si ula shong jingelang ba ki syakri jong ka tanat ka bakmi ya ka kot ya khya harilom garo. Ki beladan lang haka jingelang ki kentop ya menteri wa pet ya ka tanat uba AL Hek u Chief Secretary ba pi thangki wa ki wei ki officer rang ba. Haka jingkran jong sangma ulo ong ba ka kam syakri ka bakong san tam ban ai sikipat ba ka long ka jing penbit penbiang ya ka jingko jingkhya nadu na tebian bar ka Sarkar karang ya syakmat ban penti kena ya ka jingbit jingbiang haka kam syakri nong pang. Ka Sarkar ka tare borba da ka bapenon kam janai ka skim Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ha ka jilla.
Usang mau laban jeru ya ka jingnon kam man khmi bnya ya ka jingbit jingbiang jong ki jet jingbam hagi dukan bat la batha ya ki shakri jong ka food safety banle ya ka badan kam baro. Kani ku khubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong. Ka Sarkar India kan song jinglang baki menteri sarkar jong ki jilla ba pher ki badai pet ya ka tanat ki kam panroi na ka banyakren halor ka matingka ya ka bat ya ka di. An penyat ya ketika jinglang ke menong mentaka sengih New Delhi do menteri ke Sarkar India uga Jendra Singh Shekhawat lakmi lenti bu menteri unsai kran halor ka jing terkhong hakari badan pan jing kersan da ka jing trelang hapadeng baro ki jela banjob ya kini ke jing e ka Sarkar India kala sengoran kam ban khot ya ketika jinglang ka bekerki namar ka jing duna hakal lengkeri kala poi ha udak ke jing ma. Ka Guwahati Municipal Corporation GMC kan sapan mi lai spa lai putri ki kor ha saudong ka Kamakhya Temple ha Guwahati ban penbiang ya ka jingnon kam jung ki brio ya ki bala khmi lenti bakinya bon ha ka ambu bachi mela ka bala jan longshen la IT ka kamram man penbiang ha ka GMC ha ka jokapor ka GMC ka haban pedru ya ka jingbiang jung ka jingshai ha ki surong bat ka jingle khot ha ki jakasa jung ki brio hajan ka Kamakhya Temple. Katanat Public Health Engineering PHE kan sapen biang ya ka haki plastik ha ka tega mela ka ban sedang nado ka arpu arterik ujeliu hado ka arpu ndo terik ujeliu. U Commissioner jong ka GMC de Baswar Malakaru ong balabu sanpu prangut ki brio ki ban penkot ya ka tega jaka hapo ka jingkmi jong shipomot ki weipat ki bahalor jong ki. U MLA ka mau kurwat uba reniktan lingdo tongkhar ha ka jingi jingo jing u ka surok mau thau pada mau senram ula kubur bakate ka surok kala isang sot shabapalan u ong bakate ka surok ka bapanya sok khandai li kishnong ka don kam ya ka jing maramat ka bakerki ula pen pauru ka jing kemen ba barok ki surok ki badan ha ka ka constituency ki long shisha ki babit banyak kali ha barok ki saw samai la sendan lang yo ba reniktan daw executive engineer ka mau kurwat mani bishar ya ka surok kali. Ka Sarkar Manipur kathmu bantai thamai biang ya ka nong pok thong ka badai ka jingking mi ngi jong ka kunro ba kangla ka ba pongnam ha Imphal ya ka raila shim ka jingilang ka badangshen jong ka kangla Fort Board KFB ya ka bala lam khamat da menteri rang ba ka Manipur UN Biren Singh antai ya ka jingking halor ka wa Imphal haga jingelang la shimru e ka rai bantai da uwei umat thamai jong Maharaj Narasing uba judon ha ka khadap sepni laban pen kan mau biang hangi ba Maharaj Narasing ula kenria e ka nong ba sanshar jong u sha kangna house nem khat pras pa sau pusau na lang thabal ka badet hajan ka school ba Manipur ka bamanta kidokhat jong ka KFB kila manjuru bantung 10,000 tali ki sarading ha ka te chaka. Ka Sarkar Tripura kala rai ban pen jinsur shushu e jing ai jing rap ha ka kot ke khya shikin nong snong ki ba shong basa ha uput Tripura M0RNING Bangladesh hadian bala ke kan san ga jing pangke shori ha kini ki khendiat singi bala la ka khubor bala yo ulum ko ong ba ki don palat arphun nyongut ki brieu ya ka bala pentikina ba ki la yo pangke shori ha Bhandarima Shantipur bat Gachirampara jongka Kanchanpur ka bahap hapo North Tripura District bat sakamba lai pusangut AA ha handro tali ki wei pat kishnong u menteri rang ba ka Tripura Biplab Kumar Dev u batru ya ka tanat jongka koi ke khya ula bishar ya ka longka man jongka trekta ba ula batha ki bor ki badai kimi bakin pinstat ya ka kam khnang ba ka jingpang kan amyo ban pur shawai bat ha ka joka por ban penbiang ru ya ki jing sumar ki batikana shakinang pang Kajing pang kishori ha ki jaka lom jong ka Tripura kamde ke ke basngopher hendrai minta ha kini ki khindiat snem balala lala shisha bante lakam ya ka te ka jingpang da ka jinge khun jong ka sarkar lingba ka tanat jong ka ko ke khya ban penbiang ya ki jing ai jinge da ki bakarpang katto gani ka khubor kala kot bakalawan chipi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbut da ka khubor phareng ka por pra ka san minin kani ka dei ka All India Radio Shillong sngam haban ap mentai ki khubor na Delhi